Ka jingyo iba ka Voice of the People's Party ka VPP ka yeng ha ka nongrem ban Shakri yo paj ba ha ka lenti ka bahok ka bakhuj ban ai ka sanchar ka khadar ka bakhuj wasuba ka lapun long ya kumbal lai phongot ki nongkit kam ka Hill State People's Democratic Party ban lej ban penyeso no ela dia syakane ka party. Kinongkit kam ke HSPDP kibana nong ston na so yong bat kibana kiwe ki tanya ha ka jingalam presiden ka youth wing uba sandan boren tatiang ha ka pratari urampang arja arpsau kila lej ban penyeso no ela dia syaka party VPP bat yakine lapdang so pa daw presiden rangba ka seng uba Arden Miller besayomon haringkat ka jingadon lang UMLA ka maulai uba Bright Star Welmar banyang u General Secretary u Badairu Kurtong banya airang ka election syaka yang dor par thap an ka Lok Sabha u Dr. Ricky AJ Singkon u Vice President u Dr. Karachen nalor kiwe. Nakaliang ba Ardan ulaang, magajingwan man penyeso jongki siya ka party, kadai baik halor ka nongrim jong ka party, na kabanta ka nu kajing man toy shimen, bat ula kentu, bakin yai ne ha ka nongrim. Nalor ka tau ulaang ru, bakumba ka thong ka party ka long ban penmi ikin nongelam ki ban sim patang ya ka kam nongelam, kadai ka kam rameki, ban sngap iki jing ya pen i ki nongelam. Pangada kami deal, buini ki syakri ki baret jong ka jat remo, bangin ashi syai ka ka syakri. Kapan long kajing mentoy nanti long dia ke mandian. Ginum kerki abang asyong mana dia saya perhat. Larang amyo makan aban mentoy nak ni kajing tray ke bagi tray. Compare. Ada ngimpak lah ban pentoy syarat hong compare. Nama ban nila sedang ya ka syrak ba. Mo ka syrak ba ka bagi la yak jadi tengengit ki babot na dia jikin kamsuk ban pemiso nak kata ka syrak ba ka bagi la depan tray. Te nomor kata ni soto pakum kinong lam punya apa ni Aisyah nimla ban le e kono kabangin perkat pangin yo pan shono ya dia ka bot dengi ko pangin da penwan dor bahai kata gajing ya jadi gajing kenapa ki longdin gajing ibe simti pateng ki ga gajing tray gajing kila pan pemi biso shisha ki batang ta gajing tray te kata ka diga bandon hador ko perkat ka jonga ka jobi amala dengi don ka bukum kata gajing jukan undon dulu menu pelapan penkerki igi bagin le ki ko makala te ngin tray ya ga i bagi di mentray te lada kata ka jitray ka jing dese kala perlu ba ngin pak yo ya kata ka bagi community ha ko jing kamle tambah ka di ban peteng pa ka di ban peteng te kata ka di ka bagi ko perlu ha ki nong yalam ki jing ha ki khot ki jing pa kam kam ha ki samla ki balong ka jing kaman maju ang dan shibun ki samaji ki badan dia sap ka boleh right God given talents mo lani ka boleh ula khot yaki syaka ni ka kambat sekri pa tende mar ka jilong breu ikut kerti no ni rai kerti no teng ni smo ba ka jing pedi jo kinong elam ka dei ban ka jing bishni tam dei ki jing pedi den ta ba ki fit ki sama ki babon ki jing den ni ko balong bon filong ki sama mo kalau publik na pring jupi rawan ay kasap ka berpak ka mensi mat syakri pa nama panlong nong yaram kamde ko busuk mula bersilong nong yaram lu ko mo nong yaram hiap dan kebersihan ban len ladi mo hiap dan kebersihan ban syashito pinapan long uta uba kami jingai ban ki para bayadan la mo na ta pinapan dan ke jingkit klit simpan pan soto lem ya ke beda lang pan nong elam kap de kusuk tenrei ki babun man lagi samakin suk makin wan bagi makin dan kam ban pisa ban yo ya ki jingkai sibut ya ke jingkai jingat le tijing kata kala sanjuri ki jingong nong elam muski maka don kam kalau ka jingya sha mo ya sha aga jingalam ka jingi ko bi nong elam nginum don kono haka politics gi kanum dan politics kapan penjat brim ko kata kanum dan jaga ka politics penjat brim lekum ginang lamin identify ki shnong gi thau ban penmi i kita ki second run leader iban sa shinti patang dia jungi ke ingin na ban imsa wala dingi im rugim ko ban lo isa mo nga chuong kanum ne sa ne kam ngam kwa ban yap aga shuki ko mo bri kabumot ngam kwa ban yap dala temenumi ani ya ka kam ha kapor ka bangadang la ban play ba ka jimu kha ka dang biak la nga sutu ba dei ban ala di kiwi ka min sim ka ba kulu ni ala di kiwi ka chiti la ki don kami ni ban long ki no ai jimu ki no ba ni di ha teng ki kap ki ba ki so kuma de se la ka long ka bala ni la ngi dang biak ni ya por sha te ka ta ka bangi ni ko apa ki no bo jingi ki ba ka sha ni ki ne sutu ba ki don kam
ban ada tien ya ka yang ini kino ngelam kim dei ban tien yo kino ngelam cerita imat yang anu maila di union ka bukum kata kam di bendo nat ko si mon ko te ngin pe ngin penslor ngin ngelam ya le dinga ci so tulam mo ba haka cinya nanti ka barang katu kanis nam kata ka ban patalan ba ha ini kan ban sei no ngelam mila sei no ngelam mila penni mila penslor mila trimet mesin ha jeki kata ka benta ka ban ni ko nimbang yay say kin ngelam naman kalawi kababun jong kacak beriu macam kali mo kam syong betah ketiga sini naman IT pate kumbang cukren haga cing perkat kababet kajuni nitik ba nino la pan imsa haga ka pate ko sini hapan le te ka thong kajing anglu kajing balo kinam lam jaga voice of the people party kalau bangin khud do ya pem bala ka man kalau ka man bejong play bangin penio bangin IT pateng hini ki long din ya ka ri ka basngan ba ka baruspa ya ka chat beri obak lain ba ka betri barang ila apan poy kata kata manoi pi le pitia mo mating tingkat ni mating ka jingong kata ka bai lari ban shong yin kita maksiam kam sha nomor kira sedang nadu por bidang sama nadu por bidang sama la yo ek hinsti re din ba yo ek hinsti kami poy sha kata ka bangi ni kwa yang du te mar kata kata kan utam semar kami kwa bangi ni ko namba shopping le dengan kata ini kata ke jingkar kata ke cisna napa ki kon ki ke jwa to mi ni trelam nang ni sama halo kata kan mungkin halo kata ko komparka juga voice of the people party nomor ka ke bangi ma ka jing lenti ke jungi ka ai jing hikai no la kalong ka jing sharem na ni kalong ka jing job ka jing lenti man la ka jing ya kendo man la ka experience ka don la ka jing hikai ka hikai dengan it ba pi ba ka kom ya ka kom pentulan ka jungi ya ka party ka compare ni ki be party balai sekian keluar. Balai ni le uta namar ba ni nimkwa ni suthu katakal jung prak kat siya balai. Kota makum ki nongelam ngimpin song shit ya ladi komba song shit kal kata ka ba nge mo ako apa pin suthu ngimpin song shit ya ladi komba kal ka song shit. Namar ni suthu ba la ni ya pin song shit komba song shit kal Ka shit ting kalong ba Kibon kibonon siya ka party di jeng claim da soto ya ka nongre claims da soto ya ka linti ka bangin ya ka bakumno nama ka sinjam hi ka bangin la ka ka sinjam ka be ma panon ra ka sinjat ka khara ka bakho pan pana ka thma pasha ka bamsa pasha ka jingdo pasha ka jingli asiya but mangi hi daladi ngin ha ban soto shai ben ngin nom la ban ya don bata hagin nu ki kam bamsa abam sap kamu de tanga jing ai bisa jing bisa kinu ki jingle ki bambe dei ka kom quality ka ai mo jong ka imlang ka salang lani ka sinsha ka khara lani ka anbre ka tam ka de ka bam sap te phin along ki nongelam ko ban kren ya kata ka benta ban phin rung sha ka party ki phin so kam ai ka jing ka jing nin kom ka ka be ka basmo ko piwan sini da kata ka jing ka ka be ka basmo namang ngim ko ba anda ka party kalau klaim ila kontrop ila kedop ila pediang kat iki bawan makan dang mi pat sa ka jinge konto hapo ju shwa bagin rung iko apa kita ni kin shasha kide menon beda ka jingmut ka basngur baki iya ka tagan nongrin ki iya ka thong jong ka voice of the people party bat kum kinong elam ki ba philai dot ki party nim da dot kam ban patai ya ka nongrin ku jinge television ri tang ko ke lo ko piwan kide ba subscribe tadi kide ba pediang ka ya katakan nongrim ka bania bali leseng la penmi ke ka party ki nongrim nanta kata ka vision ka jing kata ka philosophy ka ideology ka belief ka jing ni ko ban ya ha kata ka nongrim klem bakla nang bang aman poy ka thong la ringi bakla ka bot nginum de shi ka party ka bangi ong a party with a difference no ka BPP leseng bagan ka party with a difference ka ban compare dia bagi beri ke orang ka party ka compare mod ka pensutrat ini pengalaman si syaban peni plan kung bangila sing bagandi ka party with a difference ka party ka ban compare ni kiwi kala long si syakun tak bagi beri ki sang ban i bagandi ka party ka ban compare ni kiwi ba te ngi ko ba lalu ka sni ka ningkong ba pi dai mi na ka sing ka jong pi le deben e ta ka linti ka ba khot ta ka linti ka ba bek wan ban penya so ini iko apa kata ka nongrim kan scan ngine ya ngine tulun nang isma mo hangi ka party ni yele ka balaru nomor ba ple i ka nongrim ni ju kren persya bhai ka VIP culture
no VIP culture dia ka party ka ji mendodon than kata apa kinongilam kin dawa ke buram naki para record ke ji lani pa habang ilit mangi kinongilam deban penbiang ka jaka song deban priang buram kata kam di ka bangi kwa nomor kani ka jingwan juga VIP culture ka stang na kani ka kom ya lenti ke ji kom kinongilam juga political party habang ilit ni dapat hak bagi benda lek ta pen create benda pen po pen ping lani pen biang ta kata ai kai lam ba andal adan ka bor pat kala anak kam klan ju shu kata ka jing kwa ka jing ya kata ka VIP culture ka lu ka pala isi mendangi pe mo kata ka VIP culture ka ba hakani ka sila ka jing ka pala wan ra ka jing oi ki pai ba hakaya ka ye te la shule VIP lo te PE kata ka ka di ka wei ka bangi kwa ka ba mut kani ka kom tre kam ka jing ka bangi ya ren ka pai ba ni ding tan kin nong lam ndadon kam ban perkhat tak mui pat ni bangi ni lam ka lenti ka beri tengangit ba kani ka jing stang ka jo pi bandung lara ka party haki sngi kisnem gi banwan ka ibet mo panya tanrong lem ni ka jingket nam ta ka party gi ko pa kin sotho ya ka ta ka benta pa ka party nak sabisha im ko namadon ki ba persyang bandung mo ki ba penslo tendai ki ba kwa ru banya pen mo no ada kalau kita yo bandung yang ba khmat ka ba kum kata te mo kam don ke bat ni te nomor ka party kan serai ka party ka sapek ka party kan sa tinju ka sa thau kumno bangin ni tre pa kalau ko sutra mentangi ka party ni tre bi ka ju ndon tau ba khmat bangin pen ko bor mo hamal ki ni tre bi ka team ne apa ka tre ka team ro koi ka kawan ra ka jing ya sutra kam don ka tu ka jing ya borong way khamle don bori way pat ni khamle no elam ti ki jing don ki jok ki no ki kam ki jing ka ni tam bangin pen so ki kam ba tre ti ba shu ka ik bangi lak keren syai abangi ni keleng yong pi abangi ni priang ni ki beri pentung dekat ni priang ke ba ko bandung halo ka nongrim ka ba syai te lada manu ki balawan bandung ban beri so kata ka jing so shong shit jong ki se wat lada ni lak keren ni kata kala bandung rum mo hakikat tu kan ni andala rum kiya nak ka rukom perkhat ta ka party ka don ru ya kata ka board wat bahkan wen du le se ya ke jinglo khot ko komputer no nyim ko bagan ko no ko jing penwen wei bangi na kren na du pasang ngir kum ginong lamon kum ka party ngim bori mo ni ngim khot i gibriu bakin wan ka party da ka bangi yakut bangin ong wan penya so bangi inai ticket MDCAP inai ticket MLAP in sai ka post ka BNP kum ka ta kam don te na ka tang raw ni ju ong yi kitu ki pa wan ban penya so bangi ba pet lada pidon tak koi pada jinggot ba piwan ban penya so bani ni apa ko ticket MDC lani MLA ya kata te ka pa ba piwan nai wan nadu pasta naman ngi pa ya kul ticket ya no hagi di port ke bagi ngila mo ka sedang ha ka party kaya ba di ka wi ka ba ka message ka ba share ni mo ka ba ngi room sa ka party mendai bangi i ba kata ka leer mo ka sawa mo pa iba usyong ba mentate yang no prajo pet tengo kwa yang election udah so kwa kali le matan yo tiket di job te dong kata ka dikal nim so sarong ya tambe kata ka dikal jing sisa tapa PE te ni kwa pa ni so to ni so comment kaman sim ha bakadon do kum kata ka jing ki kalengari tende ka dikal jing ka kamram jing pat kum gi no ngelam bangin ngi ba pikir ke mo namar kalum brio man brio don gi ba pa don kita ki ba sendiri don uba perkhat ya ka babet don uba perkhat ya ka bakendriang don uba tumu shisang ta ka cai periu don uba sim uba perkhat kata ka di ka pangi lai mo te ngip kwa shu ba kom ka party ngip fi te du menta ka si pin salong ki dekat uba pura jo party tingi kwa pin da su tu ba ya ka ta ka san perkhat ka jing ko ka party tam ni ban pakla nyim don kam shu bandang hap ya pen I la ni ya pek kmat pat ya pi hadiah na pot da larung kam long ka bade we min larung ka team ina long ka we ka family mo ni se penwan ha ka do ka family Bakumbang ilaray, banmi naka HSPDP, banrung siya ka Voice of the People Party, kani kalong kasaki mentakasaki. Kubeshibo niya pi. But don't do kiban schooling no. Babaling ijit iya kani ka party, kabatang haka sorkaru kamla. Ni hagini kipor, but kinikiski kabalik no.
Ya ka jingrung ka jigmi jo ki way pat ki prominent figures li sila panong. Bakin rong siya kita ki parti ki badan nakasorka. Si ki bandon ya kata ka national mindset kinrong hake NPP. Ki ba kain ba kita ki beri ki don ya kata ka mindset regional mindset kinrong hake UDP. Handre ngi pada ngila jit pan rung. Siya kanika voice of the people party. Wala ka doon na po opposition rungin rung siya kanika party. Kanika long ka AKA. Kabangi ngem siya dan kata kabangi nginong bangi nga compromise hakata ka jingrong ka jongi ba pipin ong yungi. Nada pipin rung ngin ahay kani ngin ahay katay. But ngiru ngin kokmu lani ngin scam ya kata. Yeah. Kajingrung kajongi siya ka voice of the people party menta kasni kamdei bapiong bapidang kenjat kerta kejingat binti kejongpi kamdei ru bapiong bapidang nakasorka ne opposition kajingrung kajongi ka David halor kan nongrim bagata kan nongrim kalong kan nongrim ka bak pipidon bak kan nongrim ka bak ngingidon kali ka ju kan nongrim parlok bayi hagni ka pot ba klimat ka paminta Donru kibaya ong bagi ta kiban sami na ka HSPDP kumbala pensyai balayo snow meden yo la si kita kibriu kiban kwa ya kata tiket MDC lani ya kata tiket MLA hakita kiski kiban sawan lani bagi UI ya kata kala air jong voice of the people party kalau ka baklan hadu kata bangilet bandrung maong ipi kadai betang halor kan Kani ka voice of the people party ka preach. Ya ka politics. Nani ka principal politics. Nani ka politics jong ka nongrim. Kaba kamban ben yano. Kam ken siyang yaw baduk. Kam yan ben ya kita ki baduk ki bakadol ni kam tu ya ka hok jong no re jong no. Kaba kwa e ka sancha kaba khut. Kaba kwa e ka sancha kaba suba hakni ka jala bat ka jet review. Ki haba ki peni ya kata kalenti ka badai. Badia kata kalenti ka basyay. Hatong ngingim semua tenak. Hatong ngingim kuak siya banyak. Banyak ya kata. Banyak dan bentalang. Tika jingwan ka jong iha ka di kapur. Bat ka klip mat ka banta. Kalong. Bangi. Nginya ay mensimlam. Nginya snok tilam. Bat ha ka jong kapur. Banyak trailam. Nakamdapan penyar. Ban pengam ya kani ka nongrim jong voice of the people party. Hak teleng ka jat penriu. Ka jong i. Bat ha ka jelah. Ingat semua nak kajang jangan ngamdon ni batong. Handai tang kajingnya tray ringkat. Kajingnya kit kajingnya baklem ni kelengkor. Banginang tray syakmat. Ya kan ikakam. Bat ha kajing kopor. Da kan ni kajingrung kajongi ha kan ika klipmat ke memenda. Kan pentiklem ni kiwai pan. Kinongkit kam je kiwai ki political party. Ki bandrung syaka voice of the people party. Ngingim don ka spa ngim don ka pau. Handai tang ka ai ka bangi don bat ai kolong. Kalenti banji. Banyak kalenti ke badai, ne kalenti ke bomdai. Voice of the people party kaji de kalenti ke badai, bat hakajuk apa? Kahikai ya kajat beriu jongi, bat ya kajala. Ya kan sencha ka kada, ka coach, ka suba, bat ka ngingkot right politics. Di ba aden melo basayo moy, ni slow tenak sibot ya kijing kren ki jong pi.